Hadian balayo jingtep bakhat langut ki nurse ANM haki khatway tili ki primary health center PHC jangka jela kila shaweng kam na Karuna Trust ka kunhun khai balashim wai ban penyaya ke PHC haki thanong kendong ka seng neutrap youth council HYC haka lai tare uyayong arhajar arpulai kalalit ban khang talai ko office jangka Karuna Trust kabadon hajili shop nang thamai habakiran sikilar pathai khubor u general secretary ke HYC sengkme baroi ku parsenram uret hu ba kajing weng kam ikini kin nurse klem da ai por shu ka kta shi ka dei e eki ba de kala we ka jongki kham tam mi tu ki ba trei palat de ka shipho haru khat saw snem u ba roi ulaya thu ru ba ulaya kran ba unong penya jong ka ni ka Karuna Trust leng ba ka phone haba ula pan por hendrai na kalyang ka seng kala dawa ikini kinong penya ban ya kendu ikino yalam juga seng ban ya penbet ya ka ni ka kam jingwan ga jongi na kalyang jong ka seng mata ka siyang ya po ka office trei kam jong ka Karuna Trust kumangitip ka Karuna Trust ka di gawin ki trust ki ba ka Sarkar Meghalaya ka IT ban penyat ki PHC ki badon nang ni apo Meghalaya kumangitip apo rilum khasi ba jantia ki don khatway tlik PHC ki ba ka Karuna Trust ka penyat haka ba ka thung ki doktor ka thung ki nurse ki NM ki GNM bat kiwi ki nong tray lengba kata ka jing yate agreement ba ka Sarkar ba ka Sarkar ka pelut ka ai ka Karuna Trust ka kam jo Karuna Trust kalong ban penyat kumno ban ay kajing syakri ki pa nong snong jong gitu ki snong ki bahap apo jong kini ki khatway tlik PHC le ba susi kolong bang yo jing tip hakini ki sngi ba kidon kumba khat laingut e ki brio ki jongi kidon ki bala arang ba kidon bedang samla kidon ki bala atre kum ki NM arsnem hadu khat sausnem ngiyo jing tip ba kansan gani Karuna Trust ka pha e ki termination letter e ki banong banadu ka sitre upnai April jong news nam arja arpulai phimla shu bantrei hapo kini ki PHC ki ba per ki ba kini ki brio ki jongi ki tre onang ilawa jing tip ngiyo jing tip ba kani ka jing weng ye kini ki brio ki jongi kala sedang shwa jong mentau benai dai namar ba kala don ka jing pani ki kot ka bong ba kala don em ka jing petha na Sarkar ban weng ya kini kinong tre ki badai na kadok kasnam ka jongi bat ki badai ru na kiwe ki jai benrio ko mangitip ngi ki don hadu ar penyungut ki basa weng na kita ki ar penyungut khat laingut ki ki na ka jai benrio nyok tre ka jongi dangi wat jing tip ki ong ba umdon kata ka kot na ka Sarkar ri kendit kensan kalami kata ka sithi ka bawan na ka Sarkar ka lai phuai trek jong mentau benai ka baong ki ban shim kini action ngim tip ngi so thu kat kum kini ki termination letter ki bala mi pat ki bala ai kini ki bri ki jongi kalong ba kin tha ya kini ki NM baki dei ban sange no na kajing wan tre ngi PHC kada ko baki ai galong ba kini ki NM ki bala tre menta shipho hadu khat sausnem ki don ki battery arsnem ba kim simlala ban wan ra ek takat registration certificate baki affiliate Shakina Nursing Council ni so thu ba ki don kami ki certificate lani kata recognition na ki Nursing Council la kalong na ka Meghalaya Nursing Council lani na kanunu Nursing Council ka baki ni ki bri ki jongi ki la de ban puli ndrei ha kum ka jing sngo namar ka kum ka jing tip ka jongi ba hapor ba ka Karuna ka khot ya kini ki brio bandrung kum kita ki nurse lani ki NM ha kita ki PHC ki ba fair ha kapor ba ki let ban interview kim shimla pani kita ki kita ki registration lani kita ki affiliate ki certificate ban affiliate Shakina Nursing Council kendet kensan menta ha kani kapor ha ba ki la trei la katas nem kum ngawi pi ban shu shabe na kam kalong ke ek ke bangim la ban pediang ha jing sha ki la de ban aipor kapor ka babiang ndei tang si banai lani ar banai ban affiliate na so thu ka don kam de ki let's say de ki sisnam hadu arsnam ban yo e ka registration ni so ba ka Karuna ka dei ban ai kenya kapor ka babiang dei kendet kensan ban shueng kam kalakta kan kta iki longjing is long sam ki jongki ka kamai ka baki kamai man lau banai de ki post nam manta ki la tre kin le wat kam shu shei kin yo ni kin nom yo shu e ka kam ka snap yo kam ne am haki PHC ki ba fair la ni kinung ni banta ti ka jingwan ga jongi menta kasngi ha jingsang imut banwan ya kendu ya kinong penya ka Karuna Trust ki don kat kini khatway tuli ki PHC hang ni po Meghalaya de ka sosi kalong batang we ubri lani in charge ubadei ban shong hang ni shlong ban station na shlong umdon kat kum ga jingtip ga jongi kini ki ba penya ka Karuna Trust ki bu tangin da kinong tray hang ni hapo kanik office ndre ki bri ki bala ban shim ka decision hajing sya bangin la ban ekran ban penbet ya kani kam kim sim la don ha kani ka jaka ki don syaba de bon ki penya ka kam ga jongki na go hati la ni ki penya dempo Bangalore te ngi wan menta kasi ban ya kendu te abang ngim ya kendu ngila badon tang we u kena u betre kani office ting la syo u bun mi ngin khang tala ya kani office menta kasi tak adu bagi nong penya
jong kani karuna trust kinwan ban ya kendu ban penbet ya kani kam bangin taw ya kalat kelenti kenang makan nomlong ka jingkta ya kini ki khalangot ki bri ki jong ipet ki we ru ki badan apa nyugot ki basha ai kini termination letter te kata kani ki jingwan ga jongi manta kasih kani ga jaka nakaliang ga jong ngiyok ban keren lomba ka fun wong ba upan por bangin ya kendu ban ya keren ban pensai ulo ong ro ngi ba kalong kendit kensan ngani ka jingwan ga jong fi menta kasih tengi ngi ong balada fi la ban le kendit kensan ya ka kamba life way trick pio atau ka city na ka sorkar citrik lada ai ka termination letter ya kini kinas tengi ngi mla ban le ing ha ban wan kendit kensan namar bangi dang yo jing tep menta kasih ti lada kwa lada kinong penya jong karuna trust ki kwa ban ya penbet ngani kam ki kwa ban ya syong markmat ngi long ki bakloi batat hadu bakida ban penbet ngani kam so bakani office ka jong ki kidai ban khang na makam don jingmut be pinwan ban kamai spa nang ni na po ri jong ni hamtan po khasian jantia ka sorkar ka siwi ki da ki krur ban penyat rigi kena ki jong ki ban yo kam pin sya kin sube hasiteng jong ka service jong ki kolong ke iki ke mangim la ban penyang bala da karuna trust kadang ya peteng man le ya kum kini ki kam nakaliang jong ka seng ngin but din ya karu kom trekam ki jong ki hakini ki khatwei tli ki PHC bala da ngilap bakile bakalang ngim ban si ban dawana ka sorkar ba ya kata agreement ka ba karuna trust ka ya te ba ka sorkar ka ban weng lam ka sorkar kan le da ki we pa kila kilti ya menta kumni nakaliang ka seng kala khang tala no shwa ya kani ka office jong ka karuna trust